Lai baje hangne, namar mynta i dang shah block hangtei hapoh lynti, suki suki sa ïaid i la phone, bad in sa poi kumne, ngin sa pynsngewtynnat na ka bynta jong phi da ki trai jong kane ka jaka, ha ka jingïalam jong i Maduh Buni bad ki khonniang baroh. Maduh, ngi ai khublei ïa phi sa shisien. Maduh, ryngkat ka ïing ka sem jong phi bad kumjuh ruh ïa ki ba pynïaid ïa kane ka tourism hangne hapoh Mawphatlur. Te, la ïa nga ban pynbna lem na ka bynta ka don kawei ka lucky draw hangtei hapoh katei ka jaka ba don ka counter ban rung shane. Ma phi siew pisa, hangto shuwa ban rung ka don kawei ka lucky draw. Hajan katei ka skul hangtei, ha rot surok kaba don ka dara, ka rong saw. Ba la shna da ka dara rong saw. Te phi lah ban ïathet ïa katei ka lucky draw ha ka dor 250 tyngka shi tiket. Bad ki prize kiba itynnad bha kan dei da ka Bolero pickup BS6 top model, ka kyrdan kaba nyngkong, kaba ar pynïoh da ka Alto 800, kaba lai pynïoh da ka pisa, kaba saw pynïoh da ka pisa. Ba kito kiba kwah ban leit thied lucky draw, shuwa ban don ïa ka DJ, ngin pynïalehkai shuh ka lucky draw hangtei, khnang ba kan ym kito kiba la thied, kiba la thied lucky draw kan ym hangto, da la dep, phi lah ban wan hangne. Na ka bynta ka lucky draw hangtei hapoh, ka don hajan skul, hajan katei ka counter ba phi siew ïa ka bai rung hangne hapoh Mawphanlur. Ine ki kali, ine naduh nangne, haphang ka diang jong ngi, phi lah ban pynkynriah noh, phi lah ban buh noh shatai lane phi lah ban ïeng noh shane shadien jong kane ka jaka, kane ka podium hangne. Khnang ba shibit ha ka por ba ki shad paidbah kin ym kynrot ïa ka kali jong phi, ïoh lehse kin sa khet ki kali jong phi shibit. Ynda ki la shad ki, ynda kaba mo, kiba ïeit bha ïa jingrwai, bad ïa ki music kiba ïeit bha, ki kali ki kyrpad ïa phi ban kynriah noh nangto, phi lah ban wan ïeng noh shane shadien jong kane ka podium lane phi lah ban ïeng noh sha ki jaka kiba phi kwah ban ïeng. Mana? Mana? 50 kuri.